Urang ba shnong jong kalait kor mauri lum he, ringkat bat ki executive committee, menta kasngi ka khatlai tarik ujemang, kila let jurip biang ban pen kan mau yaki bar jela baro, ki badon ha uput usam jong ka shnong lait kor, bakat kum karai jong ka dor bar shnong, kabala long ha kashi tarik ubenai bakat ar hajar ar pulai, kabala aipor, hendri ubenai ki bar jela, ban mi no na shnong, kata haduk kalai puwe tarik ubenai basan, ar hajar ar pusau. Nadu kashi tarik ubenai bahendriu ar hajar ar pusau, barok ki bar jela ki di ban mi lut, batlada ki le persya, kador bar shnong, kan sa shim da karai ka bating e, kumta kador bar shnong, kalakan turu iki para shnong barok, banya tray ringkat lang bat kador bar shnong, kam tam kitu ki babu nong tray da ki bar jela, bat banum ya le persya, ya karai jong kador bar shnong.